Ai ku blai pi barok ki nong snap bat ki barok ki tuk ban pej ya ni ka channel bat nga priang sob hai pi barok ka teng bat yang tam jong u Jesus Christ bat menta ka sngi aku abanya sami pi pangoi ka subject ka ba khat ka ba kerteng ka men sim ba im bat ya ni subject ka de ka we ni subject ka ba don ka jingele ka ba kraw ha ka perthei ha ka no kru kom ki breu ki sngo tho but shwa kata tangi pandemic kle ngini duai try blazing i bahab neng so ban kerkhu yangi ban pendap ingi man sim jo me hikay yangi hakani ka clip mat a try ket bangini pulena ka ten jo me daw man sim jo me tapan start tapan champang ingi baro hak teng jisu nga duai amen kani ka subject man sim ba em kani ka subject ka ba babun ki brew ki ay tainia ba ka man sim kam ju yap baka mensim ka im ha sahid beneng lene hangno ka baki brew kim la ban batai ndai hato ka bible ka kren kata dingine pe chwan engkong ya ka nongrim ka bangi syam na ka tin ka jong blai ha ka ba kumno ki brew ki pensyong nongrim da ka snutho ba klai ka tin ka jong blai ya ka bangin syam na ka genesis ar ka nong khat khan rew khan nyeo ka ong baru try blai uba blai ula hukum ya brew uda ong na uding barok jongka kper da ka bam mela ban bam Henry na uding ka jing tip ya ka ba bari ka basnew men nam yo bam na u na ba ka ta ka sngin ba men bam na u da ka ba yap men yap shisha ngi I hang ni ya ka jing maham ka jong blai ka ba ong men yap shisha ba ka tien jong blai ka long ka ba em ya ka bala bu jikin ma haka bible ya ka bangin paipat sakawi kamat kren ka ba usaitan par uwan ban pantami ya ka em da ka ba ong ha ki genesis lai ka lanong rakhat basau pinshem ka ong teu tau bsen ula ong ha ka ta ka breu pinam yap no shisha ngini I hang ni ba ka ni ka tien ka jong usaitan ka tien ka ba wan ra ya ka jing snow ka jing long ka ba ya pher na ka ai ka ba ublei wong men yap shisha kat ba usaitan ong pin am yap no shisha kabaya pher ber kabaya persha iwe na iwe barakani kabanta ngini I ka jing syukur jong usaitan ba upnya pher no u ai da ka we ka khubor ka babakla sha ka brew ha ka bla pen arta tenya ka ha ka kan pen shong no rem ha ka tin ka jong blai ka ong pinam yap no shisha ka jing syukur ka jong usaitan ti ka jing ele hne hapdeng kalong hapdeng jong blai hapdeng ka tin ka jong blai bar hapdeng ka jing syukur ka jong usaitan menam yap no shisha ka ba blai ong men yap shisha tingi I hang ni yakini ki ar li ki jing ele bat bun ki brew ki ngai ba ka ni ka jing maham men yap shisha ka theu tang ye ka met ba ka met kan pot dan ki brew ki ba perkhat kamta kat ba ki simpat I ka tin ka ba ong phinnam yap no shisha ki priang ye ka ba ka ki ong ba ka mensim kam ju yap Henry babun pat kiwe ki brew ki wan ra ka ni ka jingmot ka ni ka jing kai ba ka mensim kam yap no bar ka im hangno re hangno ka dei ka bakshi osnyo puris kam na ki breu bat kim da tip shisha nang no kanong rem kawan hendrai nginya pait menta ka khlep mat kum ba ki babun ki breu ki ngai ba ka mensim kam ju yap ba ki to ki ba yap pat kila lek kila long mensim shane ba chatai ne hangno ba ki em nginya pait ka ktenu blai ka karan kumno shaphang ka ni ka subject nginya panlai jingmot shuwa ban tip u breu bat ka ka jinglong jangu u breu bat ka jinglong jangu habangi phai se ka tin ka jong blai genesis ar lanong rakhat ba nyeu ka ong baru try u blai ula thau u breu na ka dau met ka khandau baru la persat hakit leu khmut jong u ya ka jing persat ka jing em bat uta u breu ula kelalong ka mensim ba em ngi I hang ne nakani record yakini ki kentien ki bangi dei ban shon jurba ningkong deumet ka khandau ngi I hang ne deumet ka khandau bo blai thau yu breu ba ar upersat hakit leu khmut jong uta u breu jong kata ka deumet bo thau kabalai
ya ka jing persat ka jing im. Ngi iba persat ka tu khmut ka balai pat jing persat ka jing im. Bat ka basau utau breu ulong ka man sem ba im. Ngi hab ban pensyong norem bha ya kini ki kentien bangin snyoto ka jing mut ayu ka man sem ba im. Ka Bible ka kedau syai hang ne ka mot ngin ai ya ka jing ken. Lani ka mats. Na ka Bible ka mot kendau plus leer plus jing im long ka man sem ka ba im. Ba ka Bible kam ju kren min sem ba im ka ba klam met lani ka ba klam kendau lani ka ba klam leer lani ka ba yap. Ngini ihang ni ya kini ke formula lani ka jing hikai kendau nanta leer nanta jing im barok lai teli kini kia rengkat bat ki kelalong ka man sem ba im. Nak tak tahu bleu ong utau yu bru na ka kendau upersat aki tleu khmot da ka jing im bat umen breu ukelalong ka man sem ba im. Dengan pej hakani baka jengmut jong ka man sem ba im kamot ubreu ubadon kamet. Ubreu ubadang ring man sem. Bat ubreu ubadang im bat ubadang tibreu ya uta khot ka man sem ba im. Kamder ka man sem ka baher shane shatai ka bangimla banyai. Pai bat nga Genesis iwe arsa. Kong bleu la ongru to ai baka kendau kan penmi no eki ru ki bakan jaba em baro bat ki jaj ya ki jingri badi ki ru ki kenjaba bat ki kenjaba par badi umrat klau jonga rengkeu hala ka jaj te kalalong kum ta kain kani ka penpau ya ki jing thau ka jing penlong ka jong blai ya ki ni ki jing thau ka thai ba em ya ki mrat ya ki jaj jing em jing thau ba em baro la thau kum ta da ka ba blai ula ong to ai ba ka khendeu kan penmi ke mut kadon ketang ka hukum bu blai ong tolong bat baro kila shulang kum tau blai la thau yu mrat ka rengkeu ha ka jaj bat ya ke jingri hala ka jaj bat ki ru kin jaba par baro ha ka khendeu hala ka jaj te blai lu I ba ka long ka ba bha Genesis iwe arpusan ya kani ka dekat ke bapatai yangi bu blai thau ya kimrat ha ki jaj pa ki jaj bade baro ki jing thau em ha ki jaj pa ki jaj Henry habangi pek pat sakawai pa ki jing thau kerpang jong blai ka dai Genesis iwe arpun reo ka ongkum ni u blai ula ongru tongin ya thau yu briu ha ka dur jongi kat bakum ki jing seriem jongi hi bat ke kin sanshar halor ki dok ha ka dur yau bat halor ki sim beneng hang ni ka don ki jing per bakrao ba u blai ong tongin ya thau ya u briu hagadur jongi hi kadwa kum ke jingis riem jongi hi kani kalong ke bagi babun ki bru kim sngo tho rang kwa ban ya kran bat phi man ta ka sngi ba hak ba pin ya sngo tho kum no kata ka dur ka jong ublai kadon hangi ke jing kali kalong hato ublai u I kumangi hato ublai ulong kumanga mapi hagadur kalong ka ba bangin ya jubab ndai ka tien jong blai kadon ya ka jubab baro na shobangan pa kata ngine pe biang Genesis iwe arfun reu ka ong badhalor ki kenjamrat badhalor ka perthai baro badhalor ki kenja papar baro badhalor jong ka kendeu ba ubri un sensar ubleu ay ya ka kaya hukum u ay ka bor ha ubri ban sensar utau ya jing tau baro baru tau ru ibreu ayo breu ha ka durjong u baru airu hoto breu ong ba un sensar ya ki baro kum tau blai ka khat bar phnyau kong kum tau blai ula tau yu breu ka durjong u hi ha ka dur u blai ken ula tau ya u shenrang bat ken thai hang ning I bu blai u da kran shai bala tau yu breu shenrang bat ken thai ha ka dur u blai ken te kumanga kli phi ki jingkli hatu blai ulong kumanga pan ma phi hatu udon ya kadur kumni ngare ubriu balangkot bat ngam jrong le se don kibriu kiba deko don kibriu kiba matla don kibriu kiba kelut
hatu ublay ulong kumta hakamet tikata ka jingkeli kerong habangin juba begini ngihap benong kai gedur ublay jong ha ubriu hangi hatu ngi ngelong kong ublay lani hatu ublay ulong kumangi tinginya pai kendiat ya kan juba ke bangin syam nak tin jong ublay da pai bhaning kong hakamet hi ngim long shu hakadur jong ublay ngila du no balai namar ki rom kala nong balai ker baar pulai ka ong namar baro kila le pop bat kila du le no ya ka burom jong ublay habu ublay uthau yu adam uthau rengkat bat ka burom tin haba ulat habar ka burom bat haba ubriu u adam mule pop udu no ya kata ka burom jong ublay tikadur ke bepura ka jong ubriu kadur ke bepura ka jong ublay ke balabdon ha utau ubriu ha ka mening kong ka de kadur ka badon ru ya ka burom jong ublay ndai na kadau bala le pop ublay la weng ya ka burom bat ubriu don shu ya kata ka burom jong ublay ha ubriu nak ta kada ubriu ha ka medhi ula do no khoi ya kata kadur ka jong ublay ka ba ya menta manga manapi ngisa tang ha ka kendel bat ha kata ka jinglong ka bayap bat ka jinglong ka ba ut sengusi ban ong kata sengu kumom don jingkermen sho ndai kendiat ngine pej hane kendiat ngine pej ba ka ai par kadur jong ublay ka bangsa hanga barapi ka ai kadur ublay bangsa hangi menta ngine pej ya kene kalong ka basisha ba kadur ublay ka bangsa hangi hakano ka benta meneng la da pule pi ngong to ba ka pakatien jong ublay ka ong to ai bu briu un senchar halor ki jing ri halor ki mrat halor baro ki jing tawa em ha ka kendau ublay la da ai ha briu ya kata ya ka bor tingin ya pe kendiat ya ka dur jong ublay hangi ke badan ke baningkong ka dur jong ublay ke badang don hanga barapi kadai kene ka bor ban perkat bat puson kabor jabe nang tas kabaat kabor ban mane ya ublay kabalai kabor ban i ya ublay ban i ru ya upara bre kabasau kabor ban penyap her hapdeng kababaha ban kabasniu kabasan kamon lai luj banjit kataru kadai kadur ublay ban reu kajing start ban try kam ban snai ki baro kajing start kabawan hina kabor jabe bar banyak kajing la ban ya keren para breu ngi iya kini ki nyautli kajing long kiba ublay ubu hangi na tak daw ko ban ya keren bat pi kendiat manga ban pi ngidon ya ke mobile ban ngi haban sang tho bai ka mobile ka trekam ha ki art li ki banta ningkong ka mobile dalade ka de kanar ka de plastic bat ka ne ka mobile khot ya ka hardware hendai hapo jong kata ka mobile don ki programs ki ba khot kum ki WhatsApp ki ba khot YouTube Facebook kum ta ter kini baro ki di ki software Barka software kamla bandon ban exist kalam dadon ka hardware kum juru habangi pej hang ne hab ubleu thau yu breu thau na ke kendau kata ka kendau ka balong ka met jong ubreu ka de ka hardware barapi pen perkhat jaleu bhai ka ne ka jabing ka jongi ka de ka do barkata ka do kadang dai hi ka hardware kat baka program haka jabing jongi ban perkat ban puson kadi ke software berkata ke software kadi na ublay berpindah pen haka download jong ubre ka download kadan kado berkhani kado ke bangi khot ya ka hardware kat bana ka download jong ubre mi ka jing i baka jing i kalong ublay bat ya kabangila ban kamsno to sai kalong ka software ka batrai kam po jongi bangin long kita ke jing thau ki badoni ka dur jong blai tingi i gini ki ya ki dur jong blai brang sa hangi hakamet ngim don shu ka dur jong blai
Nrai hake jinglong jongi haka donut bara ka jingmut di perkat ngidang donnya ka dur ka jong ublay ka bor perkat pusan ka bor mane ya ublay ban ya ro ya ublay ka bor ban ie ya ublay bat ba ie yu parabreu ka bor ban penya pher ka ba ha bat ka besneu ka man light loy ban jit ka jing start ban trekam ka jing la ban ya kren parabreu kini baro kidai ka dur jong ublay ka brangsa hangi tingginya pej kendiat syabang ini ya khamshai ya syadin ini ya pej syushu ya record bakat kendai na Genesis kalonong baat kong baru try uba ublay ula penlong na kendewi gimrat kereng keo baro badi gisim neng baro wala walam hawa adam bada khmi oban khmi kumno unbu kerteng ya ki lada adam umdan ya bor ban perkat ban pusan de kumno la ban bu kerteng na kata kadau ya gimrat baro kibalabo kerkat bakat kendai kong bakat kumba uta ubri ulabu kerteng kita kenja ba embaro kum tahi kalalong ka kerteng jongki hadum ta kisngi naif hiyo ka kerteng kamasi kau elefan hati kum ta ta ngimla ban shu yo egini kerteng jongki merat light nagadau ba u adam hi ulai handai gidon kat to kene kerteng ki baki bru gidang tau hi ki ba khot ta ki medical kerteng la ni ki scientific kerteng ki bangi ngem la ban ya keren menta henry ke ai bu blai ubu hau adam ya ke bor ban perkat ban pusan bat ban bu kerteng gini ki jing tau ba imara baru adam la bu kerteng ki kinja jing ri baro bari ki simbeneng bari ki merat baro jongga kendeu ya ke bangin syam hakajuk record Genesis ar khat kena tinggi ihne bu adam utrekam daka capi detang ho adam himarwe bela bu egani ke bor bu ula ban le egani ban sanshar ki jingri bai ki marat baro ban bu kerteng ki ban sanshar halor jangki dei na ke bor ke bu ublai ula ai hau ya kata ken ke bor khot kadur ublai hangi Genesis ar nyau ngine pe egani khot jing persat ke jing em namar mene ngilai ekran sepang bu bleu tau breu na deumet baru persat ek tliu kemod da kajing persat kajingem tingginya pek kendiat ekani kajing mod jong kajing persat kajingem haka met jong adam kapen gelaya u syaka mensim baem namar ka kendau lani ka met kalam radon kata kajing im kalong kebayam bat ngimla ban khot ya kata ka kendau ka mensim ban haka jing sisha hiya bang yakran para briru ngide masngot ho ba ka mensim ka kendau ya ki briu ki badangem ngiju ong ki mensim ba kordor ka bible kam ju ong ki mensim ki ba hera sun ki ba im chene jatai henrai kam ki mensim ki ba kordor kamot ya ubriu ubadan kamet ubadang ring mensim ubadang im baru batip briu ya uta khot kemensim baim nang ta sosyo hakaktin hebrew kaktin mens baim kawan na kabaong nepesh chia kabamot kemensim baim kane kamot kekentup ya ubriu hi baro uwe kumbaulong kumamapi bilong kumamangangilong kibadang im hang ni kamut ru ba iwe pe iwe na ngingim la bandon ni kemensim kabala ban im klem kamet kemensim jonga kamla ban im shanur klem kamet jonga kamla ban im kadewan long rengkat lang berkata ka leer rengkat lang berkata ka met ka bangadon bat rengkat ka jing im ka ba uble wa kata ngikot dia ka kemensim ka ba im dingin pe yang ni kemensim ka ba im kajong ubreu kalong ka baper nakimrat berkamlong ka basuan hi ka mong ka sans nai bun ki breu ki scientist ki jong breu baro jing tawro protek suan long hi nrai perkhat de gane hato kata ka jing hata kata ka bor perkhat ka suan long hi hangi khlem na don manu wathau ngamla ban ngai je gane berkalong shisha ka ba ublei ula da thau na kata ka ong hakadur jong ublei hi tingginya pej hang ni ya kini ki mat ki ba kongsan ban ya pen kut bat ban batai shai hanga barapi
Ya ka mensim ba im jong ubreu kalong kane. Ubreu ubadon kamet ka khandau. Ubreu ubadang don kal ba udang ring mensim. Ubreu ubadang ubadon kabor perkhat. Ubala ban mane belai. Ubadon kabor ban ya belai ru ya para breu. Baru ubadon kabor ban penia per ya ka babar ka basneo. Ubadon ru ya kabor ban trekam. Ubadon ru ka bor banjit baru bala ban ya keren da kaktin pareng ke bangi ong kaktin English ne kaktin Hindi ne kaktin khasi uta ulong kamen sim baim klam kini ki jinglong omla ban long men sim baim te ka bamot kamen sim baim kamde ko para lok baro kamde ke bahera sun don kibriu ki bahabadon bayap ki bahiyang basem ki ong bagini kila lej shabneng kila lej shadu jok ne shane shatai ndai ka Bible kam yu kershan kum ya kata kajingkren naku aban refa ya pi ya kene ka wei ba kajing hikai ba ka mensim kalong ka ba imhi klem kamet kadai kajing hikai jong kinong mane blai thau bar kani kajing hikai kam dei satya kabawan nagaktin jong ublay kam don kaktin ublay kam yu hikai syapang kata handai kadai kabawan hikai dakinong mane blay thau kat bakani keju kajing hikai jong kinong mane blay thau karum haka jingmut bada ka jinget jong u Kristan lajan barok ki Kristan kim sungatho e kani handai ngawan sapi kini kapor ban niya pej bat pi ban ya pusan bat pi nagaktin jong ublay baka mensim kam juim kam don mensim im hang no ndai kam mensim im kadai ubriu pura kemba ulong ngakwa ban yetu ban kali pi na kami pak kani gaji hikai bersyukur tengah kwa ban puli pi nganam kwa ban nyau kerteng na kawan ndai ngakwa ban hikai ya kani ban pen pi ya kani gaji hikai ka baka perthai ka syukur ka ongkum ni ha kani ka wei ka kot kadai ka kot niam Kristan kasla kabalai pulai kabalai pusan ka kot niam barit tong kajing kli ka ongkum no ka ongkum ni kajia ayu haba ubriu yap kajubab haba ubriu yap kamensim ka klat no nagamet kamensim ka klat no nagamet sngo makata kamensim ka don hi ka choice ka jingjit bakala ban klat nagamet Song makadela ka jong, kamet kadela ka jong. Kumaki mangala pule menena basdang, maki beri berkat kamet ka bayap ka pot, ndai ka mensim ka baim ka mino sya ka wepat. Kani gidi gini ka jong ka perthai. Ka jong ubaman. Ka ong ba ka mensim ka klat no na kamet. Ka jing kelipat ka bot ka babot ka ong, syano ka mensim ka lej anda ka klat no na kamet. Kejubab kong ona kamensim kala klat ona kamet kala pau si sendon khmat ublay ban sya bishar webreu wow kani kadi kini kai ka baka Bible kam ju hikai menoru ya ka ba manga mapi ngihap ban snuthu syai lada ngem snuthu ban ngim pediang ka tin ka jong ublay ki jing syukur ki babun kinwan bat ngin longkum ki breu ki basyu ngai thala ya ki jing hikai jong ki ksui ngin pay ke Bible ka ongkum ni kamensim ka bale pop kanyap ban pensisya kamensim kamem ka ai kamensim ka bale pop kanongon na prenjangi kibatiap kamensim ka ba don sasun ki bar imang netai ka lepop dan pemla bante phiru phimte ba kamensim ka lepop ka balaj na ka metong breu ndai ka Bible haba ka kran syapang jong kamensim ka bale pop kanyap ka kedau direct ka kedau baik hi sya ubriu ubaim Ezekiel khat pra kalanong khat basa badal preu kong kamensim ka bale pop kata ka ban yap ukhun onam kit ya ka jingbom hok ukpa lemne ukpa onam kit ya ka jingbom hok chong ukhun ka hok chong uba hok kan long halor jong uhi bar ka jingbom hok jong ubom man kan long halor jong uhi kamensim ka bela pop kan yap ka bamudu ku pa mla ban kiri ka pop khon baru khon mla ban kiri ka pop yung pa kamut individual kamut marway
Pinkit ya ke pop. Bat kani ke Bible ke keren hang ni ke keren ke bat ong yang i kamen sim ke balai pop kan ya. Ke ba mudang ni ubriu hi baro uwe kumangala batai pi mene. Ubadoni ke duru blai. Ubadoni ke mat. Ubadoni ke air banding mesim, ubadang ring mesim, ubadang ubadon ke jing im ke ba ubleu ai. Utake. Kod ya kamen sim. Namar debet tamanga ban mapi ke badang nginang ban lepop. Kibalayap kim nang ban lepop. Ngin siapa cucu ke bela ong kumno spang kata. Kumno kamen sim ke baklam kamet kala ban lepop. Pila ban keli katanya ke jingkeli. Barbano ban bisar. Ya kata kamen sim ke baklam kamet ke balepop. Mano ban bisar. Mereka bleu keren ya kene kathau baik sya ubriu kumba ulong ubriu badang Matius sipau arbu pragong. Tubat septing te kita ke penyap ke met. Bad ki bomla ban penyap ya kaman se. Hang ni ke tin blai ke keren spang penyap ya kaman se. Ki bru ke ong kaman se kam jiyap. Ke ba Jisu ong yap penyap ya kaman se. Kamut kaman se ka yap. Kamut kala ban long no klem access jo. Kani ke tin ke ba Jisu keren. Ke ba mut ka record ka jong ublay. Ka bamut ka jingbu jingkan mau jong ublay syapang jong wei po wei ubriu ubakat ba udang ka ebo lale aga pertai. Namar onda ulayap ka jingyap kampat day ka bakut jong ki e. Ka bayap ka day tang ka jingja thaj ka basipor. Rai kandon ka jingmi pat bat kandon ru ka jing bisar jong Jesus Christ. Ya ka bangin sesam yang saya keren hadir. Teu Jisu wong kamen sim. Ke Bible ke ong kamen sim ke balai pop kan yap. Baru Jisu ong la ban penyap e kamen sim. Om tanya kamet. Tinggi depet yang ni. Kaktin ke ong menyap sisa. Ke bamudhi ke jing kudno jong ke jing don jong ubriu nega briu. Kum kamen sim baim. Men yap sisa ka bamut ban yap do yap dam met ban men sem. Men yap sisa. Na ta kada bo Jisu ong ngau Yohanes lai kan reu na ba ubangai ha unyo e kajing imba bom jukut. Na mala dam lada ubri ngai ha Jisu unum yo e ta kajing imba bom jukut. Ba kata kajing imba bom jukut. Kadai ha ubri barok kumba ulong. Berkat Bible ba Jisu klam ong na baba unu bangai hau kamen sim kan yo ka jing im bom jukut kam jong ta re unu bangai unyo ka jing im bom jukut kamu ubriu kumba ulong te ka ba ketin ka ong menyap sha kamu ka de ka jing kutno jong ubriu dan ka jing bom don shu jong haparte kamet rum don shu kal er kam don shu jing im rum don shu kata kamu ka ba menyap sha Ngin pai saya kawai pat kamat. Mending nang syudep ya pensisar pi kamen sim ke balai pop kan yap mentah kawai pat kamat ko kamen sim ka lai pai sya ublai. Ka ekata kamen lai pai sya ublai. Hatu kan lai pai Ecclesiastes kat ar nyau. Bar ka daumet kan pai sya ka kendau. Kumta ka long ru kamen sim kan pai sya ublai ubal ayaka dan bun kibriu ki perkat ba kani gerkot kadai ba kamen sim hi mars klat kumbala hikai ke pertai kong kemar siap ubri ke klat no klai pai be direct show blai kita ada nyebak lah aku aman kelibi ke kendau kadai ke jong no Bible ke keren syai ke kendau ke long jong trai jong blai kal air kadai ke jong no kal air kadai ke jong blai ke jing im kadai ke jong no ke jing im kadai ke jong blai dan hang no ke ublay dan namar ublay ong ulong omnipresent ulong omnipotent omnipresent omniscience kamu ublay ubadon lut habaro ublay ubadon bor lut baro baru ublay ru ubatip lut ya baro na ta kada ong in pe han ba ublay ubalong habaro nabaro habaro ulong baro teka kendau kada ke jong ublay udon lut hang ta kal air kada ke jong ublay bat kajing emro kada jong blai Ecclesiastes khaar hadu iwe du nyau kane ka banta dapi pai bha bat pule bha ya kane ekten kane ka banta ka karan syapang kajing long jong breu ulong kupu kumno o khayu na nang red
nang ta unang he, unang san, unang temen, but unang ring dot ring swai, but upoi ru syadu kejing yap. Poi ru syadu kejing yap, nang ta kadau, baka dekat ke banyak ke penkut ya kata ke proses jong breu ban nadu kelung adu ban yap ka ong. But ka daumet kan pai ka daumet. Nama dia ulat tahu nak ka daumet. Nang ta syadu baka ba kamen sim kan pai pat syau blai. Ka bamut baka ta kejing baka ta kadur jong blai baro khoi ke bau ai ke bor pusan ke bor i ke bor ban perkat ke bor ban penyap her kata baro kan lai pai pat syakab ka bau blai ulai kam don kam ban lai pai ban syong ha ka khet jong blai pi perkat la ki breu baro ki bayap ki la le syakmat jong blai hato ublay nombun kam hato ki don kam ban don khmat jong ublay kam long kum ta am don kam namar ublay ulong ubakraw bon o teblot ya baro but om don kam you no breu ban le khmat jong u namar anyway ubreu bo pop umla ban le khmat jong ublay te kaman sim ka ba pop kan le ya kan yap ka ba mo utaw breu badang emro habo le pop umla ban pai sha ula bon poi sha ka khet jong ublay light tang habo ublay la wan shaw baula transform la ni pen kelalut yang ni na ka baput sya ka bompot dengine pai na sa ka mat hadin ka pop ka met ka baput ka met ka put bat ka kelak hendaw hadin ka pop na marangala kran ni pinadu masdang habu bleu thau rengkat ba ka burom barum la fly ka ong ba ubreu la do na len ya ka burom jong blai kamut ngingim dan sya ka burom jong blai habang imran syuk kata ke buram jong blai kamut ke jing im bom jukut bu bleu la thau khna yu breu bu unlong ba im bom jukut dan nak kata kada hadin jang pop ji ayu kamet kaput bat ka kelah ndau biang bar haba hadin jang pop haba breu la yap kal air kami no bat kitor kim ring mesim syo nang ta sa ka jing im kakut no kakudno kum tahi bat kam long a show nakajak kata kijing kata kamen se kata kal air kadai ublay baro khai namar udai mau batau pa sustain yang gibre teka khandau kal air kajing baro kilong kijong blay shesho sa bible kaong kibayap kim tibiyai ini apa? Sam just pak kat san kat nyau. Bangin ya pen klan jesu ekani kejing sengtu nak tien jong blai. Baka mensim kam joem. Baka mensim ka mensim hingga de ubriu bro kawai. Bangin ya pek pat habo ubriu yap ule akum no. Sam just pak kat san kat bak kat nyau kong kiriu yap kim jiro yo blai. Lemni kita bala yer sek bajar jar. Ya ro yo blai kedur jong blai te. Ngaladep kran pi mene. Pada kim ro yo blai kemut kata keduru blai kelajaan anak. Berkiriu yap kim ju ro yo blai, ju don jing ro. Dan kibriu ko nga ko pa ie ko me ie to kerhu yang hi. Wad yo blai ro kim la ban ro, ka ba mud ye phiru kim la ban kerhu. Dewa nom duai kulmar sekita kibriu ki yap namar kalong kajing mani blai thau. Lemni kita ke bahir sebajar-jar. Ki kita ke bahir sebajar-jar. Kamu kibriu ki balayap, balasap. Bu iki haka jingtap apa kendau kepada jar-jar sisa. Bumla banyak sengau isu namar ke skor kimi sengau kemat kimi isu kalakut. Sam sespa sopon reur khat basau kong kamen sim jong u kami no ulai pai pat se ke kendau. Haka takasni ke jing perkhat jong u ki do no. Sashi sin ng kawan ban pi haba kran sapang jong kajing perkhat jong tau breu kadai kedur jong blai ka software ka blai labo ka bor perkhat ka jano ka do no sendan but kam exist jo kam dan show how breu tu breu ukalalong no ubom dan ai tang ha ka record jong blai hi ba utau breu ubalayap ubala emteng baru ubalayap ublai tip ya ka jingle jong ubaro But haka sngi bishara Jesus Christ on sa penpau pat yaki haka jingmi pat kabanengkong lani kabaar.
kam tam ha ka jing bishar ka bang khot eka ka jing bishar ka bakhat to akla chastes kelanong khandai khat san gong namar ki ba im ki tib begin yap ndai ki ba yap kim tib ye meneng i bu kim ro shu iblai nanta ka baar ngi i ba ki jing perkhat jong to ubru ki du no bar ka balai kita ki ba yap kim tib ye layap kim tib ye kila jano ka jing tip naki ka bor ka software ka ladu no namar ka hardware ka ba ka jabing ka laput ini page pasal kau kemat berkado coba ngansong kibayo jat haj bagi kepartemen kebayal kau bagi bayap kibriu kibayap kebayal kam juong kibayap kilayap no uji suru ong yulas ros om ne bu yap re uyot ya tengi ihang ne bagi kat tu kan ni kita khat ke tiang pha ngi ang neng ar Samuel khat ba nyor khat ba khat ar kong habala penkut no ya kisngi jong me bat ba me layo thia no bat ki kpa jong me ngan pen yeng ya usun ba jong me hadian jong me uban mi no na ka kpo jong me bat pen scam ya ke jinglong sim jong u ka keren chpong David wong David men sayo thia no ong ble bat men thia no bat kita ki kpa jong me Bible ka ong David men thia no ka ba mot haba ubreu thia sisa bun na kibreu ki bathia kim ju tip e shu e baja la thia be la thia restang ubreu ba pang ba khishit na ba kumne kam tai ka jabing jong u ka traikam ka thnam ka por ba uthia tam ba umyo thia bha an rai udang don ka jing perkhat ka shanis tai kamut ba ka jabing jong ka dang traikam rai ba ro ki ba da thia shisha kim tip ka e ka bajia ha por bathia takada ka jing thia ka ba uji su kran hane ka dai ka kentin ka ba thiang bha ka kentin jo ka jing kermen ta ta pe bhang ne ha ba uji su ong yo thia no ka mut ka kentin jo ka jing kermen kam ne ka kentin jo ka jing du jing kermen la pi ong ngan le thia no ka mut ba pi don jing kermen ba pin khia pa la sem step ndai henry la pi ong ngan le yap no ka mut la ti kana ba phim khia sho yap no kam don jing kermen Lalu Jisu jongi udah belai bakrau ubu dagik tin jong kajing kermen. Bau ong yot ya. Kabamud Jisu ong Lazarus ngan kersiu yu. Kamud baga jingwan arsin jong Jisu kadai kasngi ba unwan ban kersiu ya kita kibayap kembala ong kaktin jong belai. Bagi bayap hau Kriskin yami patchwa. Amen. Kata kadai kajing kersiu. Ba kumba Bible ko ong kiyot ya kumtaru kadon kajing kermen bakin kepat baka jingwan asin jong Jisu kadai kata ka step ke pernai jong kajing kepat jong kita bayap argis arshfok ong kum tau David ulat hia no bagi kepa jong o bala tep ya u kasnong David lada u shutia kajing thia ta blend tep Bible ko ong ulat hia no kamu lat tep ya u kasnong David kamu thia mo haktin breu jong ong yap nrai Jisu ong thia baka baktin jong blai ka ong bai thia Nengkong kis arpo arsopo kum tau ahap ulat hiano bagi kepaso pina pe ter tiano egini ki kepatemen kabamud hang ni bagi bayap kimlet chano na kwa ifi so tho ba ya kani kamat bagi bayap bo ubriu hi nengkong ka jinglong ni ubriu udai ka met bala persat ler bat bala ajing no blai Bat ya uta ubreu khot kamen sim ba em. Bat ban penya pher pat ya uta ubreu na kimrat. Dei ka dur jong ublai ken ge ba penya pher. Namar kimrat ru ki yap ki pot kum gibreu. Dei ban penya pher ki dei ka dur ublai ge ba penya pher. Ka bor perkhat ka bor pusan ka bor ban le ki e baro ban mani ublai. Kata ka dei ka jinga pher preng ubreu ba kimrat. Dei hakan ni klep mat. Habangi i ki ne ki jing hikai ki jong ten jong blai ngi ha ban pediang ye ki ban ge kerpat ye pi ba pin pediang ye gani ki jing kai jong ten blai nama kadon ka jing kermen ba ubayap ubriu bayap tibi ye uthia akhnda ba julong blai man blai barum ju le charum shaneng ju kerkhum ju kerdo barum tibi ye ju ro heru yo blai bar ka bor jing kan mau jong kala du no dena ta kada kalong ka badan kam yang i ban tep ba ubriu
umlong ai klem ublay baruta ubreu la thau ya ula khot kamen sim ba em bat ka ba pensisa yang ai phi ba kamen sim kam ju don hangno om don ka ba im shabar jong kamen om ju don baru bleu khot yangi bangin kenria no na ka jing syukur yang ko persai bangin nam sya syukur hakajing hikai jong kin nong mani blay thau kum ki kristan kanong rim jengi kadi ka tien jong blay dengan ngai blay un ker khu ya pi baro ki bala snap ba ki bala sya syukur bagani ka khubor kan yarap ya pi ba pinya jan yang bangin ya jan syau Jesus Christ man ka khlip man blay un ker khu ya pi amen.